Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong. Two of your people will be doing the shops and the things. Hadian beladap senraj shua yak surak kador bas nong nongra kabadan hakhap jong sor Shillong kala senraj da kadawai penyap kenyang ya ki saudong saukun jong ka shnong ka thau brok away khnang bani dai ki patba na ka jing sapriang jong kenyang jingpang coronavirus ya kini ki dawai penyap kenyang la penyok jing rap daw MDC ka sorang kham konstituensi ba penyak sing siem ubala sakilang hagani gesngi bala senraj dawai ya ka shnong brok away Kasnong nongra kalongru kabadan bok haduk kata namar ban nakaliang jong ka kunhun art of living kalawan terwas ki bor penyak snong nak bentaban senrek dawai ki linti ki singkien ki rut surok ki rut dukan bat ki kherdap yeng jong ki nong snong nak bentaban yadai ki paitba nak jing sapriang jong uni phyang jingpang My mask? Yes, cover right here. Please, sir. In your special way. Done. Yes. Kajing temu jungi kajing sisa kedai ban siat lang bat kesurok kai brok khai tang ban rain dalawan liang lang nak liang jungi Mr. Ashok singgahnya ide balai nak liang jungi Maruri community ti la propose ban sorak sedek kali ban siat kesurok lega jong ti mentah kesingin tak daw ngila ele nak ban siat yaki kenja jing bat kum haki shutter dukan haki gate haki neki kino ki benta bagi beri juk ham bat para kti ngila siat noi kita ni semua komen ru bah juk upor da kajing rap jong i ba RL bla ibadai secretary jong kesenjuk kinong sensyar sinong ka beri nyotrap ngila yo ru sasaungut ki volunteers nak liang jong ka Marwari community hi neki art of living ki balawan banyarap lang yengi te ki kila kham don experience kila keleng te kala kham prestat de jing rap te menta kasingi nak liang jongi hang ne ba kane ka baydai ba kane jing set doi nak liang jong sinong nak liang jongi ki bay don lang ni ki peranong terikam sinong kat bayala ban don lang ne ngi pen pa ko jing songo ke banengkong te yau blai hi bengin lala ban le kane ndre ngi pen pa ko jing songo MDC jongi bayla simkhia ban penyo bat ke pom ban penyo bat ki dawai ban penyo bat ki to ki protective mask nang ta bat ki wei dai ki equipments ki bengin don kam ban yo ban srai dawai ya nalor kata pada ila penyo ru yangi ya ka jingerap nak bentai ki boduk ngila itu menente yo wala ada baila yangi man yo khausan phobur ni ngila distribute gitu sikidong kin selek ke badon kam te henre ke badai bat kene menta kasngi pada ni songo ru ki volunteers jungi ngidan sangut kirang ba ki bami na ka wei ka kentot jong ka snong jungi na ka wei ka dong ki bala kloi ban volunteer ngim kwa ban khot pat ba ban yami surok kamlong enta ka daw ngi khot tang sangut na ki te rangkat ke jingi don lang ki member jong ka snong ki executive committee members te ngi sumutanat ru ba na ka liang jong ki brodar nang ni na po ye nongra ngi don ki padar ki basa hang ni ki jong ka Mother Teresa ki kan missionaries of charity ki ru ki lai nyungun ki volunteers na kaliang tuki banyarap siat dawai lang ni kermen bada kani kajing persang kabarit jungi kam dadai tang namar bengi siat dawai ngin light na kajing pang renga kermen ru bagi breu jungi apa ka ne ka snong jungi kin smuthu bangi kat ba kot labor ngi simkhia tingi kimit lenti baki ru kin simkhia lang man ko ngu kajing batha bannum yomi ki por curfew ban burami ka section 144 bannum yelum breu sibun nang taban yele kat bala ban penjengai iwe ni we pat ka social distancing kini kide ki jingerap ki badan hakiki jungi ndai badan mano ban wante la kamingi ndai gi ha ba ko bor jungi hi ka kermen bada ka jinge trelang jungi jing trelang jung MDC jinge trelang jung ki we baro ki stakeholders ki baper ki nang yesong nong song lang hangni ngin la kan ban yele kat bala ban prevent la kumno heni jeli berit jungi badai hangni ka snong nong ra jungi ya ka jing yu na kunyang jupang COVID-19 ngadan ru hang ne ban pau ru haju ko por ke jing songu gi nong song snong jingi namar ba ka discipline jong ki nong song snong jingi wala dang imla ban achieve 100% haga bedai bat ka lockdown jong ka jing mi ki brio sha surok pat kumni kam tai nre wat la ka taru ngala ban ong ba
ngila ban ong bala achieve palat prapo persen bro ha kajing isim benta jungi nong song ki babun hite ki buram ki kajing kerpat jungi bakin num yami sabar ki paj ba hi ki babun ki balang ki sim khia kita ni songu kita kendet konsoi ki dan hi lada dei iwe arngut ngam ong kino ki age group ndai don hi we arngut basang bumi surok ni komtai tin rai nakaliang jungi ru ngilap ngi be nakaliang ki pulis ru ndagilap ki be ti ngi sung tanat bahdu mta kadang don hi kajing trelang ban ngi depan pa ku di songu bakrau ngasim ne galat man pa kita hai ki nong song jungi ru kublai sibun nak mta kajing trelang juki kajing klo juki banya trelang kala ai sisai kajing kala pensuk yengi ban penbiang ngi kajing don kambar khoi apreng jong ne lockdown bar curfew Kuman cupin kan mau kata yo bela dep ru nak kalian ka shnong kala persyang ada kajing trelang bat ngi kum kinomik khamat da ka ba ngi spray shu ada ka ke ban khoi shu ka surok bat hangta menta kumba PE kila sedang sada kiniki disinfectant tablets kiba klek lang ka ban spray kiniki lenti ya ki surok ba kiba ju ya ki ba ki brio bat kham tamru kiniki dukan ki bayalum ba man kapor te ngasro ban pau jing ai kublei ka ba kerpang nam ta kiniki noi lang shnong te bat nakaliang jonga kum nom ikmat hakunu no kapor ba se ka shnong pe don kam ni trelang kloi tang ko ke shnong hendrei ki shnong badan constituency baro hi bat kerpang ru nam ta ka nika district East Hills bat nam ta kari ba ko we habidei kiniki disinfectant tablet ki don ki brio ki ba ju deal kerpang ne ki babu kerpang ya kum new tablet ya ke ba la recommend lane la itu daka sarkar India bat ki bala yo iki certificate ki ba pair abai dei ba kajing penon kam le se ki jaka pa ki be ban peniap iki niki knyang ki ba le se ki ba bunjai kumba yo jing tip hadin ba ngi yo banya kendu bat I rang ba shnong le se kanem dei ka ban kut no tam mentas ngi ndai nak kalian ka shnong ka pen kre hi ba man kapor ka de bandon kum gani ka jing spray ikani ka dawai na mentan peniap knyang tang haka hisien steo le se la ban long ru haka asien license steo bat ka basutunat long ba meneru la yo banya penbait ba haka ni ka singi leban wan ru kin yo ban spray biang henrei kan de da ka vehicle sprayer ka ba kham he le se ban kham cover bun ki area te kermen ba ling ba kita ki lat ki ba ni yo ru kan long ka jing ku kan long ka jing rap nam ta kan ni jing tu ka ba har na kaliang ka jonga hi ka su ban ong tang away ban kentu le ban kepat ki pai ba kum ki pai ba ki baran jingket khle kum ki nong shong baran jingket khle ngin buat nanti ki kendon ki ba lapan benar da ka sarkar India ba ka sarkar jela limba kini ka health department ya ka ba si yamenta ngin hap hi ban maintain ya kata ka social distancing lani kata ka jing bomlong ban ya don lang ha ka ju jaka ya punmut te ya kani hi ngasu banong ba ni don kam se wat nadu mangi kum kinom khmat ngin pen I kan uksa shik ba ngi buat ikini kendon bala batha sarkar khnang ba kan long hi ka jingerap nam ta jungi te tangkata hi ka jingentu nam ta ki ba ni sim khia ba ika ba wan urlong hang ni ha ri India hi barok kawai ka perthai barok kawai bat ngi sngongo yoblei ba tat hadu manta ka sngi hagani ka bri hunyo trap unu khnyang jingpang sempat wan ban yo ban so khli hang ni henrei kum kinong song snong ki badon ga jingkit khli manta kamiat ka ba jong bobon balak bat ngi so tho bangi kum ka pa hang ni pa nyu trap ki jongi ngilong ki barit pa langim sim khia ya kani kai ka banja ya kalawai ka pateng jong ka jat ban re ku jongi ti na ka ta daw ngia trei met pat mensim na kaliang ka sunjuk nong sensyar snong ga bri hunyu trap bat kumjuru bat kirang ba snong jong ki dor bar snong ki ba pher hang ni po sor ngia trei lang bat ka district administration rengkat kumno ban penyat bej ban penyat nanti ya kani ka lockdown period khnang baki breu kenemi sabar ban laj na ka jing pensapreng ya kani lada don mano bawa don unu khnyang jingpang mar ka jingra unu khnyang jingpang ndei nai kadai no breu hawo breu na ta ka daw ngi don kame ya ka social distancing
bangin tet igi kiti ke jongi kat bala man ka ar minute bangin long ki ba im khoj im suba bat hagaju kapor habangi yat ni yang sharum shaneng ngina poi haki yang kisam ke jongi ki juti ni slipar ke bangi phok ngide ban i no shabar ngide ban rung daki kejat sura ban lait ban ra yu khjang jimpang la do don sha surok sa sengkia te shatai skitan jongi shasor la shimti daga art of living bala head do sunel singhania bat shatai la kontak nga bat kibobon kidong ila dap sepedeng sor henrei ngi perkhat ba ngimdei ban long ba ngin ong ba uniu khnyang pang un don be tang hap pedeng sor henrei shakidong kedong ru sabar ki municipal area dei na ta kadaung ni sa nakaliang kasunjuk ni simkhia kini ngadap ke jing sungungo ikinong song snong hangne hanong ra penyo sngo tiga ba yarang ba snong ki ba bang pongro mentan la karen ba prapau ne sispa kinong song snong ki simkhia kini ka lockdown bat kani hi kan wanra yo so jong ke jing trace tom ke jongki ban light na kono bat ai ba kani ka benta ba khamtam mo phi ki ba hak hapsor ba kani ka snong ge ba phi song kan long ka role model li ki wei pat tang ki hapsor hunrei hap deng sor mar ka jing pen khai ni ka lockdown period ka khamjor hapo sor ban shak hapsor bat hanong ndok ti ada kentua ya kinong song snong jong kanong ra kumbala kar di rang ba snong ge jongki ba pinyai long kinuksa ngamenta ki wei pat ba haduk ngin dalat sesiliang niu khnyang jempang bat ngi duai bo play trakanrat undon rengkat ba phi ba ban kumu rang ba snong ni bat iwei pe wei kinong am snong ni farar badan ni bat baro kinong snong bo pinyo kamet ka bakoi ba khlain ngin light par na kani ka jingpang ka jingstam ngin bu hay ka jing duai gi jongi la compare hangno ka jinget bangi ngidon henry nginget badon blay bat kum ka jat ban reu khasi pna jongi ngilong kita gi jat ban reu tip blay te dei kum hakini por bangi hap ban wat bat bu hay ka jing duai namenta ka ri bat ka jat ban reu ka jongi